Kublaya pi baro ngadi marina kasnong tra jonga de na litera ban ngapriang sumubaya pi baro siya ni ka channel jonga litera roots. Kani ka video shaphang kumno ban po siya France Bynta balay kumkinong pule. Ngaro ngadi inong pule tang bang laslan balik kelas mendagasni. Ngati ngawan man pule hangne ya kaktian French. Tang ba mapipat pila ban wan pule siya om tang ka French henre ya bon kiwe pat ki jingpule. Pikwa ban tip kumno snap kenya nga. Menta kasi ngan iathuh iaphi ya ka khana bashubodur shaphang iwe khana samla pule ken ibadai namto na Meghalaya iba yolat ban wan pule shane sha France ka kerteng jong i dei Minot ki kimi ki pa jong i ki sian poit ba ki ail pada ka kerteng Minot pitep balai knang ba intrai Minot kum ka kerteng hi enda ila he shumodur i Minot ide iba jaitu tang ba dan bok i Minot ide iba Minot. I Minot iwan na kayang kasem kabam darius pa abhapi henry bashubyang hakabam kadi pat kakup kasem. Ki kisa ro ha iyeng barit I Minot ilong iba pro jabing iba treshitom bat ba Minot baha hakijing pule kum ka kerteng jong ihi hadien ba iladap yarap kam hayeng ijudu riapat saya kekot hadu banda miet bha iju pok sniu bat tram bha ban yok kam yok jam kababit kababiang ban lob yok siu keliang ya kejing trash tom ime ipa jong i bat ban pensuk yaki enda kilat temen teng teng iju pok sniu palat hadu ban bajia ki eki kijing penduk nong barit pek kadan kasleo kajan om tangkata henry iju kuat ro ban let jengok kaya kiri hakalang kepertai hakawe kasngi yok sngau na ki bahayeng bak iathuh khana shaphang ki brio ki balet pule shabari kum sha America sha England bat sha Australia. I Minot ila kendek men sim bah tang syuk ngau yukum kini ki khana bat but ila let wat jingtip na keleng kumno ban yo let pule shabari ikeli na kibrio kiba iathuh na kinong hikai bat kumjoro ipet na ki site haka internet idiaw pat kamansim bantep bakabay pule ha Amerika bat kiwe kiri kirem bah bat ba itep ba inum la ban siu henry I Minot iklam do jing Kyrmen I persyang ban wat jing tip hakiwe pat ki jaka I shem bakat tu kan ne kiri ka Europe ki ibyang bah iyo iro ya ka site balakot campus France ban pule ha France tang ba I artatin I ong hato don kam se banang ya kaktin French ban pule ha France henry hadien ba ilawat bania bha ha ka site campus France I shem babun ki jingpule na jing hikai la hikai ha kaktin English te I Minot ila apply syaki katu kat ne ki jaka pule ha France bat kado ila yo pediang na kowe ke jaka pule ha Paris ban pule ya ka fashion design bat ka luxury management ila long iba donpok ban yo rung ha ka ne ke jaka pule ila tip ba ka Paris ka day ka jaka ka babyang ba na kabanta ka fashion bat ka luxury business sa kowe pat ka jing manta ka day kabay pule na markapoy pralak tengka om tangkata henry sa kabay wayeng kabay bam ila perkat kumno ila ban siyewe kini baro ila perkat bah hadu ba imyo tiya syu men mit bat ila rai jingmut ban pan keliang no naki bahayeng na imadu na ipadeng na ikahe kini ki bahayeng ro kim darius pa henry kila kloy ban kyrshan ya I Minot kat bala ti
ila yok ban lum na baro tang kumbalay lak tengka. Minot ila lyngba bah. Bat berkat kumno ban yok pendap ya kata pisa badang duna. Kyrshan yok jingmut ban lek pan lon na kabang. Dia kas ngi babut ila lek kali na kabang. Ladakin ay ni em ya ka study loan. Kabang kalap mencur ban ay ya ka loan tangba. Idei ban siyo pendap ya ka loan hapdeng katsan snem. Minot ila pen krek ban Minot na yeng ban let pule do sha France. Ila song ha ka suitcase ya ki ba ikwa ban ra. Kubukwai, ucampau, utung rambai. So ban ken kenai bat kum tar ter. Kaddo da ka jingker khu jong ime ipa bat ki bahayeng. Minot ila her sha France da ke aeroplane. Anda ila apoy ha France, ila Kyrmen bah. Tangba ila sengok lumarpat, nambar ba iklap sengok tu French. Ila yo dia kejaka bansa ha ka hostel, bat ila sengok Kyrmen bah. Nambar la kumno, kinong penyat, sengok tu malu mala banyak keren na ke English. Don bakro de, baki jing hikai, kidai ha ke English. Minot ila durya bah ke jingpule jong i. Imcu penlut kaya kapor nakabalet siya kikam skobha bagi paralok. Henry ilet bantray kikam red kamriajan meet bat ki weekend haki restaurant. Kenang banyo pisa kandiat konsert ban kyrshan yalade kum kabay bam nethiet jan phong bat kum ta ter. Pitem ki kena pule hangne ha France ki yo jingerap bahana ka sarkar ki yo pisa ban thiet kon dan kam siyo ban let jingo ya ki museum ki yo ban siyo duna baharu ya by bus by train bat ka sarkar ro ka jingerap ban siyo kandiat ya ka bay wayeng jong ki kena pule lada ki kimi ki pa kim don ka jingyo jingkat ka babiang. Kaddo kajing trashitom Minot haki kendiat snem kala seiso. Ila yo ya ka degree, hooray! Kakendon babot mentapat day banwat Kumno. Namar ba idey ban siyo no suki ya kalon. Ba ila shem na kabang mat ka pisa kaliang nakibahayeng. Minot ila sedang ban apply siya kadiang. Siya kamon, i-apply saudong kijaka ka France. Teng isya kot caki interview. Teng pat umyo jubam naki. Ila asnguduk jing Kyrmen. Imtip show inlek kumno. Kaddo hakawi kasni. Iyo email bat shiti. Ba ila yo kam. Hooray! Wat lada kadai kakam kabatang shipor. Minot ila raikut ban trashitom ban pen iya kasab ba idon. Kenang baka company ba ay kami i kan Kyrmen bat hun ya kejing trejong i. Bat menjuru ban ay da kakam permanent ya i. Ha kajo kapor ila sedang ban siu no suki ya kalon. Basyem na kabang bat nakibahayeng. Da katulab ba iyo. Day tang hadin chisnem hi. Ka company ba itray mai kala terwaya i da kakam permanent. Menta ba ilayo kam ba don pisa ila sngaw sarong ya ledi ba ila banyarap de ya ime ipa ba dia kipara haye. Tang ba ijus ngaw kanja bansa cha jangay marway nakibahayeng. Te ila thiet no do ksaw ban penchengan ya i ba ila ay kerteng ya u penchengan. Ani ngasupok sniu pelang ya Minot. Di lembah kane ke khana Minot. Kyrmen pilaya yok jingmut. Kumno banwan pule shane shafran. Bye bye. Ngin se kendo pat ho. Oh wat klet de ban subscribe ha ke channel jonga like the roots. Bye bye.